Tiban job hakakam kabakat kani. Ngidon ka man don lie jack ngala ong yipsi ngakular men kani katyo balada. Ngidon lie jack kijing yo ipaw ke visions ki bangi ngidai ban kani ba. Ki batang blay wa pan penpaw hangi. Haswa ba kapor kan dirno namar ni ebe kisni ki bakatu. Kita kisin ki paw ting kren kani. Tikini ki lie tali. Kijing yo ipaw ki bakongsan nakabanda jangi. Hakabakung kani gaya. Kabaning kong kalo kajing yo ipaw ya kakam yalaw. Vision of evangelism. Kakam yalap kam thol tang ka batung yo sumbai jong ka gospel ha kalingkha ha ki do lu jing ki priu henrei ru ka ba ot pat ka ba lung yao tau jing tung u bala I sa ka tiar ka jong oblei ban tan ban kring ban pelong semran ye ki wei pat kumamanga ma pingi la long ki semran ki jong Jesus Christ kanuksa ka ba phala ban ai pingi ka porla da pipet ka Bible pin kan mau ba Masin sedang ke ministry ke jong try jong Jesus Christ. Amut ki brio ki boat yo Jesus na din. But kini ki julong menshwa ki biji boat ndik senran le si kra ki nong ki biji boat. Ki nong boat ki jong Johannes nong pin baptist. Mas pin ken mau bu Johannes nong pin baptist kham long daktin Frankie on a little weird. Long eccentric. Tiangam tharai bu da don senran tan. Kibun kinong boat na marpin ken ma upai kinong boat kisung unda bala sya set patok dan kliu jisu hatu madai me utau bangi ni ap nengenang hap ap si ki wepat tik frai ki kinong boat ti anut ni kita pin ken ma de Andrew but be honest ki boat yo jisu hadin bladet pen baptist hadin bladet one pie nakataka ka jikul create ya ministry ki boat ram but anda about Jesus susuk kini ki boat yo upai danger ki baru ong hidan kam ajo tajubab la along nervous ni kwa mti bang no mesa jayo ukhat ki we shong we slok bat ki marsin ya shem hi bo prime marsin sutuk new deuta ubaki kila aplas na new de messiah. He is the real deal. Wan ru what sayeng le mare le tan hunan ju Petrus. Yohanes what ka sayeng le tan ju hunan Jacob. Piru mas ni shem Messiah. What her krachwa le tan de no. Ti kalong kunta haba pili shem hi bo Jesu pitan pikriniki. Pin ken mau bo Jesu ong ka gospel Yohanes ni pai de ka gospel Yohanes long basa. Mayan klen hang katoka jinja ba kanong Samaria. Hajang kapung Jacob. Ha jakas nong sikha tingnan don yang tu kalau Yohanes long besar so hang tu pin ken mau Jesu on the gospel Yohanes long besar the cut like san bagi senran ki don kam ban snow to ha uang kni to ka bamot snow to champagne ba ya ka lita tray ka bala I ki mitsim ki bala ideal di sya bat baki dei ban kentur sa kakam ban otno yaki banglong ki ba mentoy ha kakam utrai ni dei ban don ka baningkong snap ka doknut ka jong ublay ka ba trang hir ban pen imye ki mensim ki ba kodor hakaleng ka percay trang hir to ya kani ni dei ban don ya kani ka doknut ya kani ka mensim ka ba trang hir hungry and thirsty ban pan ban kring ya ki way nakaleng sa flak ka percay Ar Petrus len nong lai de kot kendai ka ongkom no utrai umpen slem ban le ya ka ei ka ba lokular kumadon ki ba perkat ben ban ulong uba yai syak slem bati namat kwa yano ru ban jotno hadrei ba baro ken paino like pop junkie kani ka jinglong ka dokno ka jong ukpa jong yu ba benek kwa yano ro bakin dai tojok nan siya I gini kisini ya ka we ka jingtho kaba ong kumno pi ong ba ublay ba baha upha pat igibri ba na chidu jok kajuba pangayo kalong kain ublay syam upha igibri ba na chidu jok wat akasni jing bishado nung ong klet na chidu jok ibri kita na kalenti chidu jok ublay hakabakot umbansi ban sya yaki bakin le sakat ka baki kijit keluit man sin man le Riyamanda, aron kasnam,
ukon jong Jesus Christ kabla ban sakit pop ki jong ni don ajaka hatrai jo ka dik na ban ila ban pla ye ki jing duna ki palat ki jong balada ni kidak shata ni lai ka dik tu jo amen ta hashwa ban lek yala to pin slur yala de kan ga long ba kong ba da ka kin pa yang self strengthening kaba pin slur yala de da ka ba bu jing mot bat ka ba rik no ri ki sim ki ba kodor ki ban pai so blade haba o blade un pin don kam yang aya pi don bet ya ka ni ka jing tu ka jing champagne ka jing yo ipao pila ban class la shai pila ban ki office jong pila shai pila ban ki jakayo pila ban wat le kai la shai ne la shiski la ne la no ka janda ka jong pi ka long ban le puli ban le ban pin ya la di ban pin ya ka kam ban kamaya la ka jakpo ban ti jing ti leban pen pengat ya tadi. Jadi primarily sana ba pipi le kade ban don ba hang ne hapo ke jing tu ke jong pi ba hoi ngan le kelas ngan le office ngan le school ngan le yo ngan le teaching tiet ngan le don kam ngan le kai tamala nga yo la ngan sakiu ble amen atak lung kong sa tipen kritik na ba kapung ke jing dawa jong ka kam but the bu jingmut ba uglay on pa ya pi but pi pin pin snowlen but pin yakit pin ya balen yakini kalingkor kaba uben syat hanga pi indang ya kaman sim kaba kloy ban bishar ban kinto ban ben ban tat rong ya ka jing tlot jung kitu kimit sim ki ba pi ai ya ka jing shakri Lala pilong kiba uglay ula penkop bora pi pilong kinong yeso. Lesi ki counselor. Wat jumlin ban lek ban tat rong ya ka ba kibriu ki pla haki score ki jompi. Kanye ka day ka ban ningkong menshat. Ka jingkit kri ka jom kita kiba day ban long kinong yeso ki counselor. Baba kibriu. Yuan ban pla ki jing duna. Ki jing yeshem, ki jing kendo, ki jing im ki jompi. Wat pada pidai ki men lor ni mechwa, bat ki nong rak tin, menta horkit hordang, tek la klam mek yang situl ke jokpi, bat wat ya tu iki wei. Ken mau ka don ka baki ki ong, ka counselor, counseling, confidentiality clause. Iba ya solok, unong ya solok, bat ki basyak ya solok. Ka don ka jing yakut, bat ka jing ya smoto, ka jing ya shanya. Banginun tatrong yaki. Horkit ordang. Hakmat po blay galong kapop ka besok kaiba. Pipin snow si yoman siya makoy. Daga ba pipi raktin. Sapang ka jing duna, ka jing tenjo, jongno, haki jing eslok. Kaba kam kong san kin mau ha, bandwai. Wala do dadgam, ban sya jing itro. IT yala di. Ben kre yala ka bentana ka ktien ublay. Ba pipen clay, but nang kada watching tip benya, sa pangka jinglong jong kibriu, but ka jakahi, ru ba pipen late, but yalap lane ban saki. Wat trade ka jing smoke ho, jong ka culture jong pi. Namar ka jongki kala long ka ba compare, but ka ba kam kala banya ka jong pi. Dajit ki im kumno, kilong hakanu ka jinglong jong ka jing im. Kumno pila ban ya rap yaki. Hakano ka dur. Tinang tapin seiso. Kabaar. Ka jingken tu. Bangimbit ban lapniet ka angmoy. Siki jing sukor. Siki jing pen beri jong kani ka purtay. Haka be buram briw. Ka kwan mentoy yala di simet. Bat ka bisni ka pihun ikiway pat. No ka pelut por ka ya tau ka ya wo ya kikindon niam kat hadu bengiklet ka job mensim siya ka hima ublay bon hi ki banap ka penro ya kibriu bat ka ba penkraw ya la ublay haka jakaban ay ka buram ya ublay habang ngi saki habang ngi job ya ki mensim habang ngi leit ban yalap habang ngi leit ban ay ya ka jing yarap ya ka jing ya selok kum ki counselor, kum ki nong duay. Lani wat kum ki nong yalap, ki nong hikay ro. Ray bon sin, kajudon ka ni kajing melin, ban mi pen ban da unga.
ni penbanda ungiru kadang ke jing kalau bat kata kadai ke jaka haka bakalong ka ba mensau ha ya gibriu ki besyakri haka lingka ka jong ublay ban tenrong nam yalade ban ya ka ba ai buram ya ublay upolo anga ka siti jong uski Galatia lenong henreu khat khat saw henre ngahi te ngan sarong tang syapang ka dingna u Jesus Christ uba utrai jongi na badaka dingna jong u ka percaya kala yap yanga bat ngala yap ya ka percaya umur ayu hang ne Apostle Paul ngapa ka percaya kala yap yanga bat ngala yap ya ka percaya ka bamut ka to ka jing mlin jonga ban sarong ban kesan yelade ban kaan ka maladi ka hangamay ka snowmeng ka snow sarong ka to kala do pare ngamar menta ka agenda ka jonga ka debek buram yo play pi benya nga no problem barok ka de ka buram yo play pi kin tho nga no problem barok ka buram ka de yo play ngi job men sim yaro yo try kat ka bang ngile ngi yaro yo try nganget bakat bau jisu udang kren kumta ya lagi senran ong kiling ka kila berle kat bau udang kren ni kita kikintin kalau dan kajing wantu ti ngala ong ipi mengini kata yo beladet kalau dan kajing wantu ki nong Samaria nakata ka sinong sikar ki ba wan kani ka pung ka jong ujokop ki bele yo snow sapang jong u na kajing etu jong kata ka riu kentai bat ki badangwan Shechem syakata ka jaka ka ba udon mau ban ya shem ban ya kendo ban ya i u lagi jong kikmat ban experience hi dalade ya u lese da ka mensim jong ka jing yalap u angnot baki senran jong uru kita menset ika ya kene ka kabu ya kene ka lat ka kep ban lum yano wat ya kinong Samaria ki ba po bat ki ba rem jong kene ka percay syaka hima ko ke jong u jisu haba u yo i yo nong pop yo i ya ka pop uyo i ya ka ka ba unong pop ula ban long hadin bo sat mo ya ka pop jongki amen pidi bandan ya ka jo ka jinglong handre la da pikmi ya unong pop pikmi yo neu balingkar ba aure pi pet yo neu ba kangar pi pet yo neu ba dang don apeng ki jinga kon ki jinga le bala da pi pet be di ki mat pet jong ka protect ki mat pet ki ba kinjado pinchi biteng ki jingduna Henry ka sngi ba pisdang ban yo iki matpet ki ba kinjaman sim ki jong try pi yo ka ega ba ula ban long Jesu habau ya to chapang kon sarong auria ka protega yo kon sarong auria u Jesu yo ya u kon o ban sa wan pa sha yengi pa amen lata pi bo jingmot bet ya ka jinglong koridor jong ki mensim breu hakmat jong u bleu kpa penum imat syuk dalai leiru ya ki jing shet ki jing pon ki jong ukso jo soitan uba kwa ban pentko ya ka saki ya ka jing yalap ka jonga ka jong pi hin job ka jing saki ber ka jing yalap ka jong pi lada pio ya ka fruitfulness ya ka jing sei so ka jong pi hadin ba pila pendep hok ela ka kam handle pi ang hang ne tem pin yalap ne tem long hang ni ki bom net sudah hang ni kita ti pila sarem lo ba Handai la da pio ibet ya jing say so pio ibet bo blade jong pio kam krang ban yini jing baro pinjo ong amen nginam penya per hapreng ubaduk ne ubarius pa ubadang kna ne ubalatemen ubadon buram ne ubapo haka klip mat ba pio yeng hi ban saki ya ka jing saki jong ka gospel upolo angam no Mdan unang rum, mdan ujiu, mdan kentai, mdan senrang, mdan umrau, mdan ubalalai. Hakmat jeng ublay barok kilong kijio. Dan ni kata kajing long. Kabalai. Kajing angnut ban yasnok ti batla ublay ban job ye kimensim. Nadu bau kres ula syayap haka dengpna. Bat ula mi bat ban siu spa ye kimensim briu ki bakodor. But nado balate no book yung mensim baku jublay haka sngi Pentecost. Kadon ka jing ktik, kadon ka jing pensmi, kadon ka jing kenra ka ba jar haki briu ban yeshem bat ublay uba im hakeleng saudong ki saw kendong. Jong kene ka pertai. Ki briu kilaban long ki badang kerni. Haka baham ka di. Kilaban long ki badang kerni. Ha
Kajing kuak berai jang kadok hak lengkar ka auria ka klim kaya tok kaya syukur kaya tok kaya bam club kaya snam kaya syok kaya dat kaya telasi. Hanrai hang te ka basyapo ka jongki. Kadon bet kini kajing kanra. Kadon bet kini kajing tenam. Kabaya kun kabaya le apo jongki. Bagi day ban pai no show play. Mdan mano uba bor mutlop. Ubam don ya kani kajing kanra kajing etip lem apo jongo. Tam gini kisngi ki bakat dong ong yapi. Kadon bet kini kajing kanra. Kadon bet kini kajing angnut. Ban pendek jaladi. Bat ban shem jaladi haka lenti kahok. Bon ki bamat ya ka jing pen kendo. Bat ka jing pen rem ya ki pop renjan ki jongki. Ngong yapi kawan kata kajing snow blau, kata kajing snow temang, kata kajing snow diau, kata kajing snow jengai na oblay. Bat ka dodru ka mensim. Ka basdang ban snow to syapang, kajing pla jong ka beneng. Bat kajing syirkay jong ka dujok. U Jesu kubur syapang o mensim bakut, haka gospel Yohanes lang kan reo dekot prau ong kumno. Bat haba uni unwan, on pensisya ya kibreo jong ka pertay. Baki da bakla. Syapang ka pop, syapang ka hok, bat syapang ka jing bishar jong ublay. Sisa uman siyem ublay, usdang ban trey rakba, hakini kisngi, ban pinkendo yaki babon, hakleng satlak jong ka pertay. Hatong yam demo ban IT, yarade hau, baon pendon kam borba yangi. Kabasaw. Ka jing kerki, bantur sa kalingka. Namar don ka jingma ba yo ukau ubala I un tlor bat un put un hap no. Don bon ki ba priang ya ka jingpen em ka ba dau try Jesu. Henry ki shong shit niam. Klem da san haka ba kunjaman sem bat tang sipor ki jano na ki jinges lok bat ki ying mani. Ngasem hai kani hakani ka ministry. Bat ki ba bon ki ministry. Hai ki ba bon ki balang ini kisni. Ayo asngawi ki jing ujor na ki babon. Hapa ki IT yaladi ngi don kam ban le sitom snap ya kanisi. Ngi don kam ban le sitom ban penju yaki haka ministry haka balang baraka jing syakri ya oblay. Limda kumta ki telor ki hap no ki put no ki duk mensim no. Ngono ban ai jing ken yaki ne ki mensim. Ki bala yo asngaw si pangu Jesu hanrei namar bingile bam sut nyaw mangi. Ublay buo yang ngay pi kini ke ministry ba na iyo. Ba pi pinlong ki saki. Ba pi pinlong ki banya tanlem, ki banya kringlem, ki banya kilan metlem, ba kini ki banang tolot ba kinsan. Pi ka jingya ini kising si perkat tangila di. Kat nungot angi ki ba perkat ini besok ngajan nga tang pa jiya I. Ngadiban kren I na wife si bet. Ne pi ang may dap ito mitu no. Day bandan ka jingya kitlem. Kajing sengok hialem bau try. Ni day ban bot din yaki man kapor. Bat banda pikir ban ya sam jing bam bakin jaman sim kenang bakiru kenang san ban longlem kinong job men sim yaki way pat. Kanong yung pigi bayadan tam drive. Ya bon bayadan. Mentali sikti ki SSD mo. Nisi yan yo ya ka capacity jong ka no takabasyu double ar long sao pra kan rew life ar rup sao sespa ter kaju kata ka permutation kadai ban long yang ngigi Kristan iway mi ar di ban mi no sao dai men mi no pra kan rew life ar lalangi tray mi not kita don ki mathap syong madan. Tungin husyar. Yala ka jong ka akor. Ka buram ka jongi. Ka rukam ka rukam keren. Wat ka rukam riam ka jongi. Namar ngisaki hakmat jong kini ki barang telot. Ki ba kumno ngilong habang ngikam. Bangile IT yala de how Christ Jesus. Hiu Jesus kintu ka gospel o Marcos ng saud kot arp kanday uong haba ukeu ula I ubreu sedang ban ot ya uda ka rashi namar ka ayom ot kalapoy.
Wat yaw tu kau ha ka tu ka jaka ba spor respect. Bau plum. Lapi isa tu unsra, unhap, untlor, unput, pindoe. Dur sekalingka. Ra yalaki rashi. Kaayom ot. Kahang ni. Kamu dayu ka jing ong. Ayom ot ka bakum ka ni. Anda ki mensim ki ba kodor ki la det ban IT la dia how try Jesu. Ka kamram ka badangsa ka longpat. Bangi ngin yo jing sneng jing hikai. Bakin yo jing sneng jing hikai. Nangi. Da ka boru mensim. Knang bakin nang san kinang plung. Man la si jong ka jing im jong ki. Ha ka bakin jaman sim. Kindai ban chusa punje. Henry day ban nang ban ya rap yaki. Bakin kot renying nok loy lan. Ngin pet menta ya ka tu ka jing yo ipaw pat ka baar. Ka vision ka baar. Ka jing yo ipaw menta. Meneng ledep ka kamyalap menta. Ya ka bainong ublay. Vision of godly rewards. Ladam don ka jing mi ne ka bainong. Don ki batre ban tre ka no ka kam. O Jesu hikai ka gospel Yohanes kalau nang kebasaw dekat life and redo life of ang wat menta hiru utau baot uyo laka bainong bat ulum laka jingmi naka benta ka jing imbam cukut knang ba uta uba bet bat uta uba ot kinya kemen lang ka jing ong kalong ka basisha uwe ubet bat uwe padu ot ngala pa ya pi ban ot ha kata ka lingka kaba pi pimshim lebet. Kiwei ki le trei hangta. Bat pi pat pi yo jing mentoy naka jing trei jongki. Balay bangi don kam ban trei kirki bat kalet midot. Ka jubab kalong baka don ka bainong ka baap yangi shalendet. Habeneng. Ya ka bangila bandu ladang ngim minot. O Jesus Christ kudaw badon henriu jat ki bainong kiba ap yangi haka briu try. Henriu jat ki bainong. Kabaningkong. Swabangin po isata. Dan tang artli ki jaka. Kiba ngingin sa yo. Yala ka bainong. Ladang ngiminot hok. Haka kamu kunrat. Haka jingkot ka jong uyangi. Hang niya percaya menta. Batru habeneng haka bansawan. O Jesu ang ka gospel o Lucas lang sipaw dekat nyo na ba unong trey o day hok ban yo yala ka bainong jong u. Kani ka tau ya ka jing siw. Ya ka bam ka di. Bat ki jing don kam ki ba ya day bat ka jing im jong uta u ba trey. Henry utray o ang pat kumne haka gospel o Matthias lenong arpusan dekat arpulay. O kenrat jong u ula ong ha u. Melale ya kababhatam. Me usyakri ubabha bat ubala ban sanya. Melalong ubala ban sanya ha kabapenya ya kabakendya. Kumtangan bo ya me ban kmi ya kibakambon. Tuan rung syapo ban yo bentalem naka jingkmen jonga. Kani kalong ka bainong kabapalat liam. Kaba ublay open up na kabenta kitu kiba tray hop. Bat kiba say so. Haba untinjo unto ban bishari ki kamjo ki baro ba kilale hang niya slapertay. Kidon ki full time staff kiba yo ikutulop ka jongki na kanika ministry ka jongi. Tinring idan pat siya ki voluntary workers. Kabamut kiba tray da kamon kabasyu IT ladi. Haba kia let yalapan ni kiyo. Ya kajing ya ringkat bat ni. Kabay kali kim don kaman sing. Kabam kadi kim don kaman sing. Kajakatya kajakadem kim don kaman sing. Tendre ki don pat kiba sngow ba ngimday ban kya ya ka ministry. Takumta kisiw ya kabay let kabaywan ka jongki. Kisiw ya kabay sa ka jongki. Kisiw wat ya kabay bam ka jongki hiru. Tiya kibakum kini ngile kum no. Ngis ngaw to baka don ka nong ka bakraw. Hindi tang hakati ka bansawan.
Handrai wat mentaro. Ndah bakila one pai bat ngi. Nakita ki mission trip, nakita ki jaka ki bangi yok ban late ban syakri bat saki. Tang supor ngi yok sngowi ki kubor ki babha. Bakila kiyo kam. Baya kata ka bakila yak saat bon snem ban pan na ublay. Mentakila yok ya ka jubab. Balay. Kila long maki. Ka investment. Bat mentaki yok ya ka interest. Kim sngo tok kum no kali jang kita ki kamba. Handai mangi ki bapetcha ki ngiyo i. Bakade ka kti ublay. Oba buram. Ya ka jing syakri, ya ka jing ai. But, ya ka sacrifice ka jong ki. Ya ka jing ai tilot ka jong ki. What you can think, ya ka ni ka bansawan. Nang ta ka bainong ka bansa yopat. Nda akher ka snipin da yang akmat ka ket ka jong ublay. But hakata ka por. Ublay unsa ong wah. Pilale hadokat ni. Turung mami siya kajing kemen kajong konrad kajong me. Turung mapi siya kajing kemen jong kahima. Hakabapi pila siya kari. Kabaar. Lakot yang i bantray na kabanta ki so ki banne siya do ki arta ki babam jukot. Kini ki so ki bangi ngi tray ngi syakri ki long siya do ki babam jukot. Ki kot ki eternal. Kilong scam do permanent. Kiyaine sa everlasting. Ken mau ba kakam ban job man same kalong kakam ka ba krautam. Ban ya kanu ru ka bangila ban le kat bangidang don hang ne slap pre. Ngamben ya kakam ka ba pipi tre. Haka jaka ka ba pipi don. Kum ki Kristan pi ai ya ka jing ai ka ba hatam ka jong pi. Nakabenta ka imlang salang, nakabenta ka sorkar, nakabenta ka bahaka mayat, jong ka ri gajat pen ri ko jongi. Ngakirku ya pi. Bat ganang yai penslor ya pi. Ndre nga ong ya pi ba ka jing kot ka tu ka dei ka karya ka jong pi. Ya pi dei ginong hikay, ka tu ka dei ka karya jong pi. Lar pi dei ki badon ha ka medical profession ka tu ka dei ka karya ka jong pi. Lar pi don ha ka jaka jong ka jing tray office ka tu ka dei ka karya ka jong pi. Lar pi dei ki betray ya ka kamay kabadala di kato kadai ka vacation ka jong pi. Handray kaba pi saki oblay. Daka nuksa kum ki Kristan ki bala IT la di ho Jesus Christ kato kadai ka calling ka jong pi. Hi ngim tray na kabanta ka ay gaban sa dono tang sipor hakata ka calling ka jong ni handray na kabanta ka jing panim ki mensim ka ban ne junam do. Bat ka ba kams ngo kemen kalong bangiru nginya donlem. Bat kita ki bangila job show kenrat. Haka jing kerhai, haka jing suk. Jong katiar beneng. Kahima ka jong Jesus Christ jongi. Daniel kat ar de kot lai. Kinong yalam ki bastat. Kin tinshan daka jing pernai baro jong ka sun beneng. Bat kito ki bala hikaye ki babon. Ki breu. Ban le ya ka ay gabaday. Kintensan kum ki klor jiunam. Wow. Masalah bapleng hang ne. Haka kitab Daniel. Kakren. Ba kita ki balaban hikay ki babon ki breu. Bat le ka ay gabaday. Kintensan kum ki klor jiunam do. Oh kan long ka jing risabat ka jing sakmen ka bakraw. Kabanam kutsyo. Sirta. Baladang iminot. Ban le. Ya ka di ka mon ka jong ukupa jong niyo babaneng. Kabalay. Kadang ka jing yalong kaway. Bat ka jing snow saad mensim. Hapadeng parasakri. Haka bri utray. Haka leng ka prutay. Ya ka ba nginam yo haka nuka way pat ka jat kam. Kumta kamday bandon ka jing yakan at. Ne ka jing yakop paranong tray. Haka kamu try. Namarum day mangi kibala. Handray day ubale lut yaki ay baro hangi bat lingba jongi. Ken mau Jisu krenshai haka gospel Yohanes nong katsan de kotsan u ongno. Ngang along uding sowan. Pi kitanat. Utau ba yaine hanga. Bat manga hau. Unda say so shibun. Naba pimla le ay ru em. Klem manga. Kenok keteneng, kekopya, bat kakreet akakamu blay. Ndai unga, ndai upi.
de utrai. Kabasa, iway pa iway nangi. Ngidon la kajong kabentaban pendep kat kum kaplan kajong ublay. Kum kibriw, ngem la ban le lut baro. Wala bang isngo kum bakiway, kim nang ban le kum bale mangi. Ngajulong bah kum taman syapor nak senang ng ministry. Ngasong mga di ban le lut mga baro na dong sedong ngetenro lut. Rekat ko nang yahar kakam kajong ukon rat na sengutu. Banga day ban donya ka culture jong kajing syanya, a culture of trust. Teng-teng ngimlin katuklar. Ya kakam kiway, klem the tip ya kaduk kadang. Hendrai tong ngin minot top. Bat ngin pendem yala de hakata kabala bensyat angi. Knang bangin num sa kum hakata kabala syanya da ublay yangi. Ngin num sa kam. Ya ka ay kabala bensyat, ya ka ay kabala syanya angi. Ngin pendep hok hakaporu kababiang. Ladang ngim kongo ngin shem kan jalong kajing leran. Bat kajing tatrong kaba syirkai. Habang ngim shim la ban pendep hok. Yala ka benta. Hakapor ban shim jing kay na nga napi. Ning kong korin. Kalanong kabalay. Dakot nriyo do pra. Ngalabet yu sembay. Baru opolos. Ula ay yo jing tung. Henry day ublay. Uba pensan ya barok kabalatong. Da shisha uta uba bet. Bat uta uba ay Kimlong ay. Day tangu play uba kongsan. Namar day mau uba pelong ya ujingtung bansan. Amdan jingya pera pleng ubriu uba bet. Bat ubriu pat uba ay Ublay on ay bainong ya away pa away. Katkum kakam kaba ula pendep hok. Ngong hakanukuno ka ministry. Hakanukuno ka church kabalang. Ublay ula bu ya kabenta na kabenta jong pi. Tangkawi kakam uklem ay happy. Bat katakalong ba pi pen kadokti. Iti, utu, uiti, MP. Ya kato kakam uklem ay happy. Tamsim lakot ang ay happy bangin niya bisyar iwe. Uway po uway untray. Day tang utray wala ban bisyar yang Meto wat bisyar kakam jang uway pat. Amen. Kanipiyo ka, sitiyo Paul sikinong koren. Kibriyo kibadang be burong, be kerdan, bat be jingyo, kinumla man yayne haka bri ka jong utray, namar ka jinglong ka ba ningkong ka ba udawa, day ka jing sngorit. Ka ba kloy ban pinksan niya kiway, haka jing yalong sipara, haka jing yalong kaway. Ladala bensyet api, ya kakamban long volunteer, lani ban long usher, trayhok. Ladala bensyet api, kakamban saran penkut, ya kanika jaka, trayhok. Ladala bensyet api pat siya kaway pat kakam tang ban syuap an long grita. Grit habanda reben kakti. Ya kano kabenta treya ka. Kabasan. Hakakam ukenrat kindan shibon kijing bat kijing tenju bat unong shun onjale kat pala ban kanglat ban pentko dusman yangi. Henry ublay ulong utray jong kakam. Baru tip kumno ban pinjanay ya kabang nitray namar ka jingjob ukris kalong lupa ka jingjob jongi. Amen. Ni tray na kajaka jong ka jing seiso. Amday ni tray bang seiso. Ngilalong lupa kiba seiso au try Jesu. Walay taray bang ni tray hala ibor ladi. Lani bang ngilong temang marway. Ni pa yang akong missionary hangi jakay batang ka light from dan ni. Umensim uya tray hasenda bat ngi. Bangse banyak keren bat umensim akhoy. Pian shem bawat lada pi kendit chiteng net haba pi slok pi don ka jingya day bo umensim akhoy. Wat kata kapor ka ba pi do tia, kadai kapor ka ba pi onong Amen. Baro ka ba ngingi ken kalong ka ba jwat. Lani ka ba ting Hakablaw ka diyaw kan kelalong penban ka jingjob bat ka jingrisa. Daka boru blehi. Sam ka basis pa arpun riu, kadakot ka man riu. Ay begitu ki ba yam kat ba kidang let ra yo sembay. Ken one pie daka barway haka jinkmen. Namar ki one ra ya ki song jong ka jingot. Kadang ka turn around. Kadang ka jing kalaperdet.
Pimi deka long blau deka long marway deka sngau temang. Nda pi wan pai hui. Wat kmi ya ka mentah ka jong pi. Kmi ya ka te ka ban sawan. Ublay ula asia ya pi. Ula pen scam. Bahkan long. Kabab. Pensuri sabet. Amen. Kaban riu. Amday ka kanhon breu ne ka jingla jongno. Kaba jit bat kaba tungkam yang i. They try Jesus. Ubala jit, ubala kot yang i. Klem dan yo silyang kmat. Yano ru. Bangin yo bentalem. Haka beri ke jong u. Bangin ya don bentalem. Banya tray ringkat bat u. What disqualify ya la dia ka baong. Ni ko mga. On kot ni pim solang nget pi empe. Nget si. Tapi orang pada ni nga. Puli bahaka Bible dong nang. Duai dong nang. Ngam li ti soitan nang pan pen mi ite kitien ngam. Ngam la, ngam nang, ngam tip. Ngam don por. Haba pisngo ba pim long ay. Iba kum kita ublay on sa le ay. Ujisu yu pensay ka gospel Yonas nong katsan dekot kanrew ong pi pim siem la jet yang nga. Penban nga ngala jet ya pi, bat ngala tung ya pi, ban say so shibun, ujat so ubayay ne. Kum tau kupaun ay ya pi, ya ka ay ka ba pipan na u, haka kerteng jonga. Wat klet baka jing syakri jongi, lakalong ka ba rit na ka ba kraw, kadai ka ba ka ba kerpang, ba ublay ula syanya long teli lut hangi. Hakani ka klipmat ublay pendan kam yano. Ba fifin long ka saki ka ba kumno. Naka benta ban job yano. Saka hima ka jong u kumno. Deki buon deki. So. Haka jing sisa ngap hal kani mo ublay ula ban le hidaladi haka si klipmat. Ban penemia baro kani ka pertai. Pen ban ujit ban usyania ban ya tray ringkat lembat ni. Balay namaruk pa utrang ban yo i baki kun jong u kilong ki balarkam ki ba mentoy ha kahima ka jong u. Upen ro yang i. Baru kwa ban ya ro yang i. Namar kata u ai bor u ai mensim baru wai lat wai kabu yang i. Wat pensep ikai. Kabalai ke jing yo i pau bat kabakadu. Kadi ke jing yo i pau ya ka ayom ot ka baseso. Vision of a fruitful harvest. Datang ka kam yalap kabakular scam klem kanu ka jing artatin bakan dan bet ka jing mi kaban kersoy syado ki arta ki babam cukut. Ne datang ka kam yalap kabakiso kene bam cukut. Jan rais ngap hamo ka jing kalong tang ka ni bakata ka jing mi kala ban long ka babha ni ka basni uso ula ban long ubatiang ni ubakthang. Kala ban long ka babha ni ka basni katkum ka jing tray hok ni ka jing le thala jongi shimet. Yonas sa dekot live kanda do sa fuar. Ti kita kinong Samaria hakata kasnong. Kelanget hau Jisu namar kata ka brio kala pla utip lut ya baro ka bangalale. Te anda kinong Samaria kila ya shembat u kila kerpat baun sa bat ki baru Jisu la sa hangta arsngi. Bun ki weiru kila nget namar ka kubor jong u bat kila ong ya kata kabriu nget menta amtang namar ka ega ba phala ya chu handrei namar ngile yo sngo ya u daladehi bat ngitip bat u ne de shisha ulong unong pen em jong ka perthai dan ki briu bang sa tang arsngi ne tu khlo kalong nok komentati pila dep tiket man lech London. Pimi na yeng. Siyong kakali. Poy nong po. Doon ka jing yalap. Kibiri ang siyong sa asngi. Pi siyong cancel ticket, cancel berkhot balay. Kinong nong po. Kidon kam. Manios ngo kakubor utray. Pinle mo ikata. Kajubab ka day. Labit mo. Utray ji sumi te. Na Jericho ban lech pai. Kalantiyak ka ba jangay? Na Judea syado syati. Sa Galilea. Steng lenti kapor siteng sngi. Kisanran ki ang
te try la kan ro ka po ting te sikar don bukan de jadok te mesong ni ni thiet mangi in sawan pai ki bo yu hajan ta ka pung bayo du slang ru la ban chu biang kan up Iwan UAE gong dan reja yu try a slok bat ka kelan nong yalap kali yalap kelas ye giwe boro si sinong ki wan lut anta ki pa yu shomong try stang si porning stang si kendu usa arsngi bara kita ki arsngi ki kri bible book enta samaria kum ki briu ngila ban le tangkat kaba utrai ola penkop bor yang ayangi. Henry kabasa kasong hakabor ka ikhtiar jong u ban penkendo yaki mensembreu ban sanjur bat ban taut mai ru yaki. Ladangin ang banyesnok ti hakakam utrai kempet ngin yo mensem bat ngin sngows kem Indan kata kajing ngos kem baka babahas sudah kaap yangi hakabansawan. Kapapi don kam shulong committed si ini. Shu IT lut yala ding ni. Wat kimis kadiang wat kimis kamon kibre ki ong dokum ni kiti ki ong dokum tai kitu ki ong do wat sas ko ramar kabakot pinum ajing ken yi yo tiene ya ka tiene yi kiti pin ajing ken yo. Tapi IT lut met am sim ni doryap hang ni sini seneng kabiang ka account jong pi. Kita katu kat ni kijing sisya ki bangin ihang ni word manum Islam. Kabening kong hadin bakata ka nong Samaria kalap diang ya utrai Jesu halaka jing im kamla klem dalet ban ya tu lem hakiwe ya kata ka baka kalayo. Maju ong pai ka mo. Pi pass exam. Pi one first. Nda pi yat asurok. Hakasingi ba yo result. Subuk no yo result matrik. Senpet ikna ibalong ini, atip ipas, obolong, ngatip ufil naik keliyo sasyo. Tekani ka beriru, kapas, hak exam ka bakin zaman sem, utiutor jang kau dari Jesus Christ, kamla syu ban set, kalek ban halal kat badon, kani ka kersoi na ka jingim ka batmai bat ka ba job, how Christ Jesus. Wei si sin hi pila yo mat shisha ya u pemla klem da por kana lem shikiwe lada pikni bhai kani ka jingja u Jisu da don kamte banda hikai tan ya kani ka briu namar sngo so shai baka don jingtip katu kat ne sa pangu blay sa pangu Messiah bat karukom kumno ban mani tang ba kita ki jingtip ki jongka bat kita ki jing sngo tho niam ki jongka kim simla ban pendek ya ka jing im auria lengkar jongka ka jingtip ka pen kelautan ong ka sitiu poch kinong koren knowledge puffs up deitat andau Jisu ola terwaya ka jo ka jingim haka baka sedang ban yo isai yala ka jong ka jingim ka ba jerse haka ahor ka pop bat ka jingkola ka ba mutsisha kala lat siliang bat ban long no let's say ka missionary kentay ka ba ningkong haka takatai kong mantai long inong yalap jing jong utrai amen kabaar hadin bakala mat ya ka jing jong u kani kanong Samaria kalalet ban kring ban tan yala ki parasnong ban yeshem utrai Jesu kamsalya bat kamle ran ban playa law nong pedim wadap ring kitu ki babeng bat ki ba kenpo ki ba bukho yaka tenrei kiru anda haba kila yeshem bat u marmet matmat kila priang hang sahi baulong mau u Messiah u kun u blay u baim kabas ngosi akibabon kiriunget kalong pangikloy ban yo yikijing bari gijing kanglat ban yalap yaka gospel ban yaka bayo ipaw yaka dingri Bible kabala ban klang lada nginod ban pla ban saki yalaw try da kamen sim kajangi what ka reach out kabaong ban kring lem ni kiwe ni suan ha lada ngem kloy ban saki yo blay kajing wanu try kala jan kajing ai jing ken jangi kala jan le kerkisi
Sengap hamu ladangi pai salade ngin shem tang ki jing plot ki jing duna sudah. Ladangi pai sakane ka pertai ngin shem tang ki jing beng bat ki ding pen kiang sudah. Handrai pai kmat shalau blay utrai bat ngin yo I ka bala sudah. Bat ka jing job jong ka lingka ka ba slay de ki jing seiso ki ba plung bat ki ba dap. Amen. Kabalai. Snoutenat bantip. Bakam sim lakut no tangkata. Haka jing sakhi jong kata ka nong Samaria. Kita ki parasnong ki jong ka. Ki bala ya shembat ki bala priang yaw Jesus Christ. Kila ya wer ya u. Ba unsyong bat ki sa arsngi. Bat na lor nang taru laong bandang don bun syuk syuk. Kila dang don bun syuk syuk. Ki bala yo ban nge. Bat ban priang yo. Kat kum ka dustur ki jiu. Laju Kenya ki nong Samaria. Baki long ki bapo bat ki balengkar. Namar ka jing syong kakle jongki. Handreu Jisu bat laki senran. Kila tom ya kasang. Tang bakin yo bantong mensem. Breu syakahima ki beneng. Bon sin ka pertai ne ka niam. Kan kang yangi ban kentur si ki mensem ki balajot. Handrei ai bangin numpat yaw. Ai bangin nang ban tom ya ki ai kita. Baro jong kane ka pertai. Tang mangin yo ban ai buram ya lau blay. Tang mangin yo ban pen slay ya ka hima beneng. Bat ban pen suka ya ka dujok. Kindon ki kep. Haka bangin hapan jit. Langin pen snobha ya ki briu. Ningin pen snobha ya lau blay. Kabasaw. Hadin kita kata kita kinong Samaria. Kilaong ya kata kariu kentay bakilang ngek yo Jisu amtang namar baka sakhi maka handray namar bakila yeshem bat u daladehi marmet markmat. Don bun ki bakwa ban tenro. Bat ban le jubor daladehi. Ban job ye ki mensim ki ba jot ki barem. Kamtam lelei lada kidei ki runar bat kin nong pop ki ba syirkai. Ngi ken kan long ka jing job ka ba kraw yang ngi lada ngila ban kring ya ki ba kum kita sya utrai. Ngi persyang da kado kan. Ndanang ta sabut sa kakop kasop bat ka teneng keret kat hadu bangiklet badai utrai o ba penkubor ma u yang ngi. Da ka mensim jong ka jing sngorit bat ka jing IT. Tongin syakri da ka ba len lade. Bat ka ba ap ya ka boru mensim. Ba onle ya ka ba don kam. Hangi bat dangi. Ngin bet yo sembay. Ngin kara bat penkut ya ka jakatung ka jakatep. Bat ngin ap ya ka ayom ot. Handray day utray. O ba penpo o ba penplung. Yaw jingtung. Ba on seiso. Bat ba on ibha. Ha ka ayom ot. Tika buram kan longlut. Tang ya lau kenrat ujangi. Ban seiso akal lingka. Utrai. Kadawan ningkong bangin mudhok. Be sincere. Mudhok. Let me not be faithful. But long snorit, be humble. Naman ngi be ban penhun ya ka man ka bajanay ka perfect will ka jong oblay man la ka sinjam ka bangingishim. Kan mau ba ka kam jong ka gospel hi ka day banlong ningkong ka ba yalam ye kibriu siya utaw balong ka telong im bat sa ka kanhonyam ne siya ununo briu. Yonas long saw ka dikot ka ba shipo u Jisu jubab yaka lada panjin de ito yaka jing ai ka jong oblay bat mano uta u bapan di na pa panjin depan kelana But ute on aya pa yaka ka ba im. Sengap ya kani. Tang utra Jesu ubadon yaka ka ba kibriu ki don kam But tang ubala ban pen im yaki. Hakini kisngi ki don ki bekento. Persya yangi yaka ministry. Persya yanga. Mereka bakut ki klet. Ba mday mangane mangi ki ba pen im yaki. Ki ba sya sa nartna ka dingpna. Nakabanta panpen im yaki. Ditang utray Jesu. Hakabakut. Only Jesus matters.
they tang u Jisu. Uba don kam, but uba lar kam. Kibriu, mentaki don, lasai kilaja. Kabaar. Pensluri kibriu. Hadin bakila yo ya kene ka kaba im. Bakin kringlem ya ki weipat. Kibadang im hakanem sniu. Yones long kaba sao de kot kat sao. Ti mano ru uban di na ka kabangan ay. Onam sliang syo. Lano ru. Namar kata ka kan long kapukri hau kaban kersoy sido ki erta ki babam jukut. Skap hai kani ka jingpen im ka jong utrai Jesus Christ ka kentu yangi bakin long ki nong ya kring ki nong ya tan lem ya ki wei sya ka jo ka jingpen im ka bangi yo diang mangi. Tang ba pitan ndai da ka bor lade. Lada pisukun juruc pisukun jerat dalaka bor lade. Pin teko penban. Pin mong penban. Pin snail penban ya kakak. Handrai haka klip mat ba pi IT lade. How Jesus Christ. Kaboru men sim jang o. Katuit lingba jang pi. Bat menta haba katuit napi syaki. Kata kajuk kabor kanum ne saaki kan tuit sanaki syaki weipat. Pasaron. Amen. Kakam kanum sange. Pila manum dan syo ang niya sla pertai. Ndek kakam ka ba pila beteng. Haka jinga trelang jong pi ba utrai. Kan tuit na pi siya itu. Ba na itu siya iti. Ba na iti siya itay. Bat kanang ya Joshua. Amen. Kabalay. Hikay bat pensyaya ka gospel. Da ka jingla jongihi. Handray da ka jing pensle. Men sim bakut. Bat da ka ktien ba ublay. Kabalong tang maka. Ka jing shisha. Yones long sao kot arpulay. Dekapor kala jia. Bat kala jalong mentahi. Baki nong mane blay ki ba shisha. Kenda mane yo ukpa. Haumen seb. Bat hakaba shisha. Ngidon ka manyalap da ka jing im ka ba saki yo blay. Bat ka ba syupadiat lit tang nasla. Haba pi long ki ba saki yo ne. Uba hok. Uba kod. Bat uba janay. Husyar. Bapin kren tang ya ka hok. Bat syu ya ka way bat. Hanray tang ya ka. Barabang ong ban kren ya ka hok. Kamot tang da ka ba syu say bat clay. Ya ka ba shisha. Hanray ban imru ya ka. Man la ka klipmat. Haka hok. Bara ka jing shisha ka jang o. Amen. Kabasaw. Kringlut. Yakat kibadon. Yakat kibasya. Klem kan yaw silyang kmat yano. Wat pen mat dong yano. Wat don. Ya ka jinx ngaw niam. Ka jinx ngaw briw. Lani ka jinx ngaw. Kabakumno. Wat long kibriw. Kibala don lupa ya kata kabaki ong kakatin ng way preconceived notion. Kabala dep ban perkat lupa. Kabala dep ban mut lupa. O nga dali jalap tang bat kitu MP. Long kibaong na kakatin hindi kola. Kloy. Ban play. Bat ban pediang. Yano. Siya baw play. On sa le ya kabadon kam. Kringlut ya kat kibadon. Wat nyaw silyang kmat yano ru. Wat yakin nong Samaria jong kanika portaymenta. Kibadang don naka along bendi ko jong uksut yung saitan. Lukas lenong kat kanday de kot chipo. Ukon o breu la wan ban wat. Bad ban pen im. Yaki balaja no. Hoit ka kam long ka basuk. Bonsin kan dawa nangi yaka jing IT lut ringkat ka jaus ep. Ki umat katang. Kasnam. Badwat ya kajing im hiru. Kinwan ru kajing pensyoy bet kajing tenjo. Kiban jalam yang ibangin eno ayala kajing kle tang si tengpor. Henreken mau. Pi klem syakri yano. Pi klem trey nakabenta jongno. Pi trey. Ha. Kayeng iba.
But Pim day, Shakri Jongno. Pi day, Ki Jongu. Ningkong Ki Khun. Giba Shakri. Palat banya Ki Shakri. Namarune ubalayalam ya pi nakmat hakading pna. Shakri napang. Amen. But what kled yaka shitiu Paul sige Galatia. Lenong reu dekat prabat kendangan penkut dekani. Na bau tau ba bet aki jing kwa brai ka do jong u. Nakata ka do on yo ot ya ka jing ot ka jing yap. Han reu ta kan u ba bet how man same. Na u man same on yo ot ya ka jing im bam jokot. Kum ta to ai bangin no mantat aka bale ba. Na marlada ngim do bor. Ngim do man same. Kapor kan sapoy. Bangin yo banlum. Ya ka jingot ka bakarhay. Amen. Ini doy. Try ngawan ka ni kapor. Banango yami shisha no do ka do not kamansi. Bangyo i da ka jing pensay ka bakerpang ka bakansay ka jong me. Hagi do not badi kamansim ki jong ni. Bagi lingka jong ki mensim ki bakordor hakleng satlak ka pertai. Bat kam tam ka ni ka ri. Hapadang kini ka judgment rio ko jongi. Bakila berli. Andrei kenran. Hikayangi hakane ka klipmat. Hang ni mentano hi. Balayap lain. Layok ladu. Lalong sakat balong. Nginom klet. Mangitray na kabantay pa. Ngitray habang ngikmi nuksa. Ya ka jing IT ka jong me kukenrat Jesu. Napli. Ya ka doon ka jung nga play ring hang. Ya ka jing mot ka jing perkhat. Ya ka jing im ka jung play la nga play lut. Ban ngong ngahang netra kumong Isaya pa ya nga ngahang netra pa ya nga Jesus. Batul pen kup anga. Ya ka jing nang ka jing tip. Ya ka but ka bor. Kabandalong kerpang bat kensai. Banjop yano siya kahima ka dyan. Try, le ya kaning adway. Hallelujah. Laladan mano ka ni kapur. Kiba pipi adway mentan. Pia sngaw ya hap jing mut bagato ka jing dway. Pia kongo ringkat bat nga. Bangahang ni try. Ada mut sisya. Bat pi kwa ban yo ya ka jing penkukbor. Kabanaw man sim am na nga. Rinaw man sim. An impartation from the Holy Spirit. Ka jingpen sle, ka kerpang, ka anointing ka bapla, ka jingpen kukbor, ka bamayan. Ka jingpen kamti kam, ka bakam kerpang nao man siya makoy. Penidak ka bara ilagakti. Kinay ka balarakti, yang. Beteng karakti nang yai ra ila kakti ke jombe bara kane ka klip mat kat ba pidang ra ila kakti ka mon ke jombe ta kaman sim jong pi baro play lut yala de play yala ka do anun play yala ka jingmut ka jing perkhat ka jong pi wang but sha mo mun sim on rehema po jampi ngapani hakane ka por pa pipin le kanina do ka dot nut kanere ka ketiga jampi hallelujah long ready pen kre iladi to man se mun wan nap ding jangi udan hang neu ki po jangiมันเสียมบักหูขี้ยาพอจังไงเฮ้ยตรายมันเสียมบักหูอุ่นขี้ทนำอุ่นกระโหพอจังพี่ประกาศกันได้ก็จึงกระโหก็จึงทนำก็จึงประหดกระเอรัวกก็จึงอุบเลยอุบเอ็มHey, stena la ya shekima kora ya stana kora yesente.
Ra ka kti pediang itu kacing penslek pediang ka sabakan wan ai kacing duai jong pi kan chulong bet nga hang ni trai pha yang nga hang ni trai pha yang sa si sin nga hang ni trai pha yang pen kupor yang pen slek yang men sim ba khoi ayu me don ban le tanga le menta ai bor ai jing start ai but hikai pen i plelat ngakloi ngang ni trai kring ye ki wei danga ngalong available ngang ni trai hallelujah amen.